kublai janmet pi iwei pui baro hakanega janmet ngimla be sngo ba ngila dapo ha kamet ka pakhat ar bat nga khot sngo pha biang ye pi wei pui baro chakanega jing seng online jong ka balang 7 days nong ston kumba philayo sngew hakini ki met ki bladep nga khot sngo pha biang ye pi hakanega janmet ka subject hakini janmet ka long kumno ban sedang thamai ya ka jingim ha shwabin yo sngew ya khubor tongin ya pendem ha jing duai au blai pa jongi bab neng yi wan ha jan jong me atrai ha kaniga met ni aingu ya me nam ta ka jing don kat jong me bat kini ki phomet ki baladep bata try kaniga met ru kumjo ngadwai karpatrit khmat rom jong me ba men donor kat karpang yu shakri jong me bat kumju ru a try kanrat ikito ki paralok ba e ki jongi ki baju pej na kamit bat kitu ki badang shu pej menta kamit ru kumju bat kitu ki bansa pej hadin tu pendon kame ki tolong rekat bat ki tu pendap ya ki a try dong sim ba kho jong me bat karpang etrai to donor kat bat kitu iba pang bistong badon pedang jing e hak jing ele ki jongki sngew atrai jing dua jing kerpat ka jonga hakne apo namar dama pro hipop ki babun atrai namar kedeng jisu ngadwai amen hakne apo shwam ngi it ka por si nong yaslok ngin yo sngew ya ka jing ruai tim song ka jongi ngilajan syaying Shaling kirom hari jingkula Don kanong babagoy bablay usuma Onda kikjat batat haklir longin poy Yin iyala kasang jinghon rokan roy Ngilajan syaying Ngilajan syaying Kniting tabakala syat lupa najay Kmika buron nagi kedop kapernay Ngin sayo ledrong syan bat ngin om syepting Snap angel kiyarway ngilajan syaying Ngilajan syaying Hakita prophet men sem layatu Ganong babat pula surok dak seru Dajing motor baten ngila banyoi Kendra damau jasper yin chong blateni Ngilajan syaying Ngilajan syaying Kniting tabakala syat lupa najay Kmika burom nadi kedap kapernay Ngin sayo ledrong syan bat ngin om syepting Snap angel kiyarway ngilajan syaying Ngilajan syaying Ito siya po nung bakin yogen banleng Hukum ublay kilat yu jisu kingen Iktit nginya pencam hagi por baro Kijing wai kajing penbat kajing yaro Ngilajan syaying Ngilajan
sayo le trung chen bat ngin om septi snap angel ki yarwai ngila jan shaye ngila jan shaye ku para minya semaya ni hanta hagarika jing sai blalai na jing ma Tupian kubor ublay baksanya hau Anda Jesu unwan pinyo lebat Ngilajan syaye Ngilajan syaye Kmijing tabakala syaknupana jai Kmikaburom nagi kedap kabernai Ngin sayo ledrung sen bat ngin om septi Snap angel piarwai ngilajan syaye Ngilajan syaye Sa sisen la pendap ingat aga jingkemen hakani kepor ba ayo bandiang biang khmat jongpi ublai upli kini kelat yangi wala langim ya kenduk mar khmat haga perthai hendrai phila banpe lemba kene ka jingalap online jong ka balang hani hanong stoin kublai sibun ya ka jing yai petang bar ka jing ai buddin jongpi ya kini ki khubor jong ka jing sengilap nakwe kapor syakawe pat ngai ba ublai unyai kerkhu ya phi kat ba phi penut ikapor ka jongpi wat sngau benut ya kapor ka bakordor ka phil pelaj ublai un kerkhu bat un pendap ya ka jing im ka jaman sem ka jongpi da ka jing kerkhu te hakani kapor ngini police phang ka weipat ka subject ka bang ai kerteng kumno ban sedang thamai ya ka jing im bat ngakot sngub ha biang pi hakani kapor bangin pelut ya kapor khandiat ban ruai shwa bangin pule ka subject kok pa jingu pa beneng ngi ai ngu emitrai nam takni ka clip mat sa ka weipat bami ai ngi bangin pule ya ka ten ka jongme kerkhu atrai ka clip mat kat bangi puson bat pele jimut ha ka ka subject ka bami don ban kren chengi iwai pe wei kerkhu ya usyakri barit jome ubami ibit ban penyeng ha ka por kerkhu ya baro ki bas sengap bat ki be sengau ka ka kubor ha ka kerteng ujisu amen kumno ban sedang thamai ya ka jingim jongpi kani ka khubor kalong nagamta jongi iwei pa iwei baro compare katno snem philalong compare katno vitamin lara udre ukhna samla urangba utemen kitemen kikro kani ka khubor kan yarap yangi kumno bangin wan khamjan sa ujisu ban penthamai ya ka jingim ka jongi omdon rta omdon kata ka jinglong khna lani jinglong temen ha ka bangin la ban ka ban khanglat ingi ban wan sa ujisu ublai upli ka lat ingi iwei pe wei lengba ka ni ka khubor bangin penthamai ya la ka jingim jangi iwei pe wei compare kumno ngila im menshua compare kumno ngila long henry ka don ka khubor ka bha na kamta jongpi bat jonga sngap ya ka jingkren jong u apostol paul na ka city sa ki philippi kalanong ka balai ka khot ka ba khalai kha sa u ong kumne henry ya ka ni ka wei ngale dak ba kelet no ya kita ki ki ba shadin bat dak ba kner no syaki ki ba shakman u apostol u ong hani lada pilale ya ka ha ka jingim jongpi kelet no ya kita ki bala dep shadin bat ya kner ya ki ba shakmat sya persya kadak kadi nomor ka jingele jingi kalong ban po sya ka thong kum u kristan bangin yo ya ka jingim bom jikut ka jingya lenti jungi hang ni ka perthai da ka bangi klet no ya ka jingim ka barim bat ngin sedang ya ka jingim ka bathamai lada udeu temen lada usamla lada mano kani ka khubor kalong na ka banta jongpi ujisu ya kren bat uwei uriusaj jong kaniam jiu uba kerteng Nicodemus bat ha kani ka jing kren ujisu bat Nicodemus ujisu ulie tho ha uni uriu temen uriu rangba ule tho balo ong ha u sisa nga ong hap me lem na khapat ya ubriu umla banya i ya kahima ublei kani kalong ka khubor ya uwei pa uwei nangi
kumbang loong larapil long ubala temen lani ka temen lani kirang ba uji su upriang yapi ban rung syaka hima ka jong ublei kata kalong don kam ban khapat ya ubriu ubala temen ubriu jong ka pop uba yaile ya ka pop uba le ya ka no kono ka kam ka basniu ba andala khapat yu un yoi ya ka hima ublei kata kalong ka khubor ka babha namar ba uji su uit ya phi bat inga bar ka don kam ban khapat yangi bangin yo ya ka jingim ka bathmai kum bala kha ya ikhlong sya ka perthai bat anda ila he ila san yo ban ya kendu ya ki bah jing sem yo I ya ki bah ya ki perlok ha ka imlang na salang bat don kampat ya ngiru ban kha hakasin ka ba arpat khanang bangin yo I ya ka hima jong blai ya kita ki breu ka jong blai ha kata ka beneng bathmai ka khendeu ka bathmai kane ka long ka khubor jong ka jingai pen thamai ya ka jingim jong unong pop ubala im ha ka pop ha ka jinglong barim kat khot basau Nicodemus uong ha u kumnu la ban kha ya ubreu ha ba ula temen ula ban sut sya ka po ka kemi jong u ban kha yu Nicodemus ulas ngau phla kumno nga ubriu bla temen ngan lej sut biang sia kepok ka kemi jonga bat on kha biang yenga bat kumta bangan long khlung biang sa chi sin pat Nicodemus ngau tho ya ka ka ba ujisu wanra hang nei ha ka ba ujisu ukren sa phang ka jingkha pat kat khot basan ujisu le tho shisha nga ong hami lem na kha ya ubriu na ka bat na sim la ban lej hapo ka hima ublei kane ka jingkha thamai kane ka jingim ka bathamai kalong ban khapat ya ubreu na ka bat na mensim ban kha ya ubreu na ka ban na mensim khanang ba ula ban lep sut bat bong yo I ya ka hima ka jong ublei kane kalong ka badon kam ya uwei pa uwei ubreu ujisu upen I ya kane ka rukom badai ban le kum kinombot jong ujisu kat khot ban riu ong ya ka balakha na ka do kalong ka do bat ya ka balakha na ka mensim kalong mensim lakha ya pi nga sisin kha lakha ngi ha ka do balakha ngi ha ka pop lapun ngi ha ka pop badun kampat ngi ban kha arsin pat syaka jingkha ka bathmai ha uta ubriu ubathmai lamba ujisu Kris ujisu hang ni ukdau ya ka lenti sabenang habala priang ya ujisu kamut bangin tang balusu priang ngej ha ka kerteng jong u bar uji su upen I yang ngisa ka wai pat ka sin jam kumno ila ban pen thamai ya ka jingim jangi uji su ukdeu ya ka ni ka lenti jong ka jing penim ba wai pa wai unong bot jong u udon kam ban bot ya ka ni bat ya ka ni lasdang haswa ba uji su un sedang ya ka jingelap bar ka jing syakri jong u sya ka perthai ngisyam ya ka ni ladon uwai ubreu ubalas dang ya ka jingelap haswa ba ujisu untre ka kam jong na Matius laigal non khot iwe hadu unreu ha kita sngi lawan Yohanes unong penbaptis udia lap hakri klau judia uda ong to kelang ka pamut naba ka hima ki beneng kalajan naba une ulong uta wala ong sepang jong uda u isya unong itu alpa uda ong ka tin uba pertah ka riklau pin pen kre ya ka lenti ba utrai pin pen bek ya ka lenti jong Yohanes nang penbaptis ule lap hari klau jong ka Judea baki breu ki dei ban kela ka bamut ban pen kre nang ta ka jingwan jong ujisu ban pen kre ya ka lenti jong ka jing pen im namar ujisu ukdeu ya ka lenti jong ka jing pen im da ka jingkha arsin ka jingkha pat na ka ban na mensim bat Yohanes ula le ya ka ni ublai ula kren ha uba udei ban perta ban ya lap syapang uta uban wan nadin jong ban pen kre ya kata ka lenti ke jong blai ka don ha ka jaka kentang bat Yohanes yo I ya ujisu kum uta ukhon lambrot jong blai ubayap ha phalau jong ka jaka kentang kum ukhon lambrot ban pen kre ban pediang nengkong ya ujisu bat kumta anda kila kela ka bamut na kila sneu tho ka pop jengki dei ban penbaptis yaki kat khot ban san ban reu anda gumta kile lekno ha u ke Jerusalem bat ke Judea barok ke rikeleng ke Jordan bat la penbaptis yaki da u hawa Jordan kidia plano yaki pop jengki Shua baki breuken penbaptis kidai ban sngau tho ya ka pop ka wakilele bat shua bakin sim ya ka ne ka sin jam kidon kam ban phla ya ka ai ka wakilele ha ka menor ka jongki
bat ba ujisu un map iki pop jengki bat kidla ban penthama ya ka jingim jengki da ki basim ya kane ka sinjam bat on penbaptis ki ha ka kane gade ka jingkha phat kane gade ka jingkha ka bat arsin kane kan gade ka jingkha pat ya ubreu na ka bat na mensim ujisu bat uyanis ki pen i ya ka lenti ka jong ublai ki pen i hang ni ya ka lenti kumno ba unong pop ula bandon ka jingedai ban penyaso lang kawai bat unong pen khnang bakin long kawai ha ka tak ka jingkhot ka jong ublai hatu phila jukli nem balai don kam ban penbaptis singa habang langit ha ka kerteng jong ujisu hatu phila jukli kum kata ka jingkli kata kadai ka mat ka banengkong ka bangkwak banisam balai hab ban penbaptis yangi ngini phai na Matius arpu pra khat khandai arpeu namar kata ken tu khe da lekno mapi tu penlong senran yaki benriu baro da penbaptis yaki ha ka kerteng ka jong kpam bar ka jong khon bar ka jong mensim bakhoi dahi ka yaki ban sumar yaki ai baro kat ki bangala hukum hapi hakmi ru ngangalong rengkat batpi halakasngi haduk ka bawai no ka perthai ujisu a yakne ka gospel commission yakne ka hukum ban lejalap syaki benriu baro ba anda kilanget ya ka tin ke jong blai ujisu ang yaki bakin hikai ya ka ba kilan nang na anda kila hikai yaki anda kilanget ka Bible ka ong ba on yo penbaptis yaki ken ha ka kerteng ukpa ukhun bat mensim bakhoi kane galong ka hukum ban hikai shua yaki breu bat on na kilanget sa penbaptis yaki ha ka kerteng ukpa ukhun bat mensim bat ujisu ukular ban don rengkat bat ki breu jong kibara ya kata ka khubor nagam ta ban penyeso ikin nong pop syaka hima jong blai da ka penkha pat iki syaka ta ka hima ka jong da ka jingkha ka ba arsin ladangi pek na Markus khandriu ka nong khatsan khandriu ka khot ti uta ubanget bat yo penbaptis on penim henry ya uta ubamget on penrem ujisu ukren hanei ba kita ki breu ki banget bat ki bapriang ya kata ka lenti ke jong ka jing pembaptis ya kita on penim bat ya ubreu ubakentat ya uta on penrem ya uta ubreu ubamget tena kata ka daw ujisu uhikai ya kani sya uwei pa uwei u kristan sya uwei pa uwei ubreu ubam simla penyang ro ya ujisu kani ka kubor kalong nagam ta jengi baro bangila ban rung sya ka hima jong blai da ka ba ni penthmai ka jing im jengi bat ni nget ha ka kerteng ujisu bat ngin plai ki pop jengi bat on pen im yengi on nangila sim ya ka jing penbaptis ujisu unla ya kani un pen im om dai mano ban pen im henry mangi ngila ban pendep tang ya ka jingla niam ka jing penim ka syong ha ka kti jong uta unong penim uba le ya kan ka kam namar ngiron kam ban ngai ban ko ngu bar kata kala biang yingi bar ujisu unle ya ka badon kam kum unong penim nang taina benem larang ipek ya ka nuksa jong ujisu ubam don ka pop ubam don kanu ka jing thok bria ka jing duna hanrai ujisu ubot ya kan ka juk ka nuksa open i ma kum uta unong yalam syubu kum gi kimi gi kpa kim la e kanu ka babha kanu ka badai bat ki ong ki khon ki ban le ya kata ka ba ki kim simla le kata kalong ka jing arsap pitim em ba ujisu ubalong uba klempop open i ya kani kanuksa ban long kanuksa ya kinong pop kila ban penthmai ka jing im jangki Matius lai kalong khat lai ro khat nyeu anna kumta ujisu lawan na Galilea syawa Jordan ha uyonis ba onyo penbaptis dau henry uyonis ulakang ye udaong ngadon kam ba on penbaptis yang adame ti penban mewan hanga uyonis ul sneu pelakum no ujisu ubadai ukhon lamprot jong blai udai utau mesaya ulawan kum senga ubreu ngalong ubam don kerdan ngalong ubam don degree ubam don kanu ngalong tang kasur ke pertah kri klau bat ula ong penban ban penbaptis yanga da ba un penbaptis da uyonis ya ujisu telu ethu balo ong hu tu syak mentana bakum ne ken kalong ka badai yangi ban pendep ya ka hok baro annukum ta ula syak yu ujisu ukdeu ya uyonis hani kani kadai ka rukom ken yangi ban pendep ya ka hok jong ublai khnang ba on pendep ya kata ka bala tho ba
on pen slek ya uji sukum Mesaya ba umen sim jong blai unawan syang hu ti uji su ula pendep ya kene namar ka dai ka lenti jong ka jing penim ka lenti jong ka hok ban pen baptis ha ka wa lani ha ka kat khot ka ba khan riu uji su ti onda ula pen baptis ya ka bamut anda Yohanes ula pen baptis ya ula kiu na kumne na ka hakmi ro la pli ki peneng ya bat la yo i ya mensim ublai ba udawan hier kum ka paro ba uda syang ro kane kalong ka kubor ka bas ngau tenat anda ujisu ula pen baptis ha ka wa Jordan lapan baptis da Yohanes ya ujisu berkat ba ujisu ulang mi na kata ka wa Jordan la pli ya ka jingkhang jong ka peneng bat liyo iro ba mensim ba khoj ulawan hier ha ka paru ula syong ha ujisu kane kan kedai kata ka jingpen sle ya ujisu kum Mesaya hawa Jordan bab ujisu ula nang yo bor sesu namar ujisu ulawan kum breu bal udon kam ro wan pendep ya ke jingle niam baun pen i yangi kata ka nuksa kum ki breu bangin bot ya ujisu ti kum ta ujisu haden kane ula yo ka bor hadu ba ula job ik jing pensoy hari klau haba ule kendo ik la tli ki jing pensoy bar usaitan kat khat ba khat nyau ko ong hakmi ro ka tin na ki penang kana ong une ulang ukhon jinga ubanga ik ha ubanga sngau ha kum ba ka sur jong blai na penang ka kren haba ya ujisu la pen baptis ha ka Jordan une ulang ukhon ubanga ik ha ubanga sngau ha kum taru ka tin jong blai kan long ya wei pa wei nangi ki nong pop ki bala pen thamai ya ka jingem jangi ki bala bot ya kan ni ka lenti ka jong ujisu ublai ru un ong happy dai unai ken ukhon bang eat bang singom ha ubala le ya ka mon jinga ubala pendep ya kata ka hok khnang bandrung sebeneng kan ni ka dai ka lenti ka ba ujisu upen i kamut ayu ka jing pen baptis kamat ka baar ngine pet hang ni kane ka ktin jing pen baptis ka wan na ka ktin Greek baptizo kamut ban pengam lani ban wi hapa haba ki Greek kine ki breu handai haba ki wi ya ka jan je ki ong baptizo haba ki wi ya ka tu ka jan ban pen kelarong ya ka ka pipa wi rong ki wi hado bakan ngam sepo bat kan kelarong on da lasai ka nang tu ti ka jing pen baptis ru kalong ka jing pen ngam hapo jong ka onda lami na po jong ka ubreu unlong ubreu ubatmai ubdei uban long ubreu ubak kela ka jingim namar ula priang ya ujisu ha ka jingim jong kum balapan thamai ya kata ka rong jong kata ka jan kum taru ka jingim jengi ta mengin sulong Kristan na sebar ngin keren bat na sepo bat ka jinglong ka jongi 48 kela ni pait na ka city jong apstol sek norum kal nong ka bandriu khot ka balai hadu bandriu ka tin jong blai ka ong nei phim jutip bakat ki banangi ki bala yo pen baptis ya Kristus Yesu la pen baptis ya ngi ken ya kata ka jingyap jong apostol Paul ubatho ya kan ke city se ki Rom ong ba ya uno breu kemut yang i baro ki bala yo ban pen baptis yang i ha Kristus Yesu kamut ba nilai don benta ken ha kata ka jingyap jong namar ka jing pen baptis ka theo ya ka jingyap ya ka lade ya ka jing singo sarong jengi bangin sya ba ujisu un pen kala ya ka jingem jengi lang ba ka jing trai jong mensem bakhoi namar kata ken habalap tep lem yengi bat da ka jing pen baptis ya kata ka jingyap jong bakat kumbala pen mipat ya Kris na ki bayap da ka buram ka jong ukpa kumta bangiro ngine ya ha ka jing thamai ka jingem laju tep ya ubreu anda ulayap bat anda layap ubreu latep yu ha ka thliu jing tep kum taru ya ubreu ubatemen ubreu jeng ka pop urai ban nyap ya ka jinglang pop jeng bat on tep yu ha ka bat on sepen kelipat yu ba unmi na po jeng ka kum uta ujing thau ubathamai ti ka Bible ka keren hani bayangi ke balapan baptis lembar ukris lapan baptis yang ngiru ha kata ka jingyap jeng bakum ta lapan mipat ya Kris kum lapan mipat ya Kris na kata ka jingyap kum taru on pen mipat yang ha ka jingem ka jinglong ka batmai ka neken kedai kata ka rukom bangin sedang thamai ya ka jingem jengi ka balong kum ka subjek kum no ban sedang thamai ya ka jingem ka jongpi dei lembak ka jing pen baptis ha ka wa bar ha ka ba ujisu un pen thamai ya ka jingem jengi
Namar la dalam penyepsap lem yingi ha ka jingi seriem kata ka jingyap jeng u. Kum taruh ngin ya yok long ha kata ka jing seriem ka jing mi pat jeng u. Lada yangi la pen baptis kum ta ka Bible ka ong la pen seriem kan ha ka jingyap jeng u. Bat ngiratip ya kani balasa nar pna lem bat ya u. Bat u ya ubriu batemen jengi ba onda yo penjot no ya ka met ke jeng ka pop kenang bangin yo kenang bangin om long merau syu ha kata ka pop da ka bangi sanar pna ya ubriu batemen ubale pop ka jinglong barim kum taro on pen mi pat yangi ha ka jing mi pat ka jong Jisu anangila mi nakawa kenang bangin om long syu ki merau ha ka pop ka Bible ka ong bangin long ki syakri ki jong Chris ki ban ko ngu ya u ladangin long merau ha ka pop ngin ko ngu ya ka ka pop ka dawai ngi man le baladangin la ko ngu ya Jisu Chris ngila pen thamai ka jing im jengi ngin long ken ki syakri jong u bat kinong ya trelem ha ka hima ka jong u Kolosai kelong ke baar ke dekat ke bakat ar ke ong habala tep lem bat u ha ka jing pen baptis ha ka bala pen mi lem ye piro bat u da ka jingai ha ka jing trai ublei u bala pen mi pat ye u na ki bayap ka jing pen baptis ka theo ya ka jing tep ya ka jinglong berim ka jing pen baptis ka theo ya ka jingyap bat ka theo ro ya ka jing mi pat kom la pen mi pat ya u Jisu na ki bayap kom taro on pen im yengi on pen mi pat yengi ka jing pen baptis ka deru ka jing pelapai ba ya ka jinget jompi ha utrai Jisu larangi pet na ikam ki apostol ar kelong dekat balai punya lai pupra dekat te ha ke beliau sngau ya kene te ha ba ke beliau sngau ya kene la dung ngak yaki halaka donot berkila ong ha Petrus bat ha kita ki we ki apostol a para kum nongin le hawa Petrus ulia lap ha ka sngi Pentecost ki babon ki briu ki le sngau ya ka tin ke jong trai bat u apostol Petrus ulia lap syapang ka jing syak yap jong Yesus Christ ya ubala pen yap namar ki pop jengi barki kane ka khubor kala kta yaki ba mensim jong blai ula kta ha gadok not jong ki briu barkum ta ki briu kala sneu ya kata ka ya kata ka jingle jengki ba kila le ya ka bakla bat kila sneu si namar ki pop jengki barkum ta kila wan bar kila kli ha Petrus a para bar kita ki we ki apostol kumno ngin le haba kila sneu ya kitin ka jong blai kala dungap iki Hakini ki met ki bladep, hakini ki subject ki bladep, pri sneu ke tin ke jong blai. La dan na preng jong pi ki bom sem la syak pen baptis, kini ke kubor ka long na ka bata jong pi. Tiu Petrus ule thu aki to pin kala ka bamut, bat on pen baptis ya pi uwei pa uwei ha ka kerteng u Jisu Christ. Ya ka ban yok map ya ki pop, bat pin yok diang ya ke jing ai men sem ba khoi. Ka jing pembaptis ka dai ka jing pelapat ba jong ka jing kala bamut jong u banget ha utrai Jisu barka Bible ka ong ba ka jing pembaptis ka long ban kala ka bamut bat on yok map ro yaki pop ki jong pi bat jonga bat ka don ro ka jing kular baki briu kin yok diang ya ka bor men sim ba khoj bakin job ya ka jingele ha ka jing im jaki bakin job ya ka pop ka bakila im bat kila le men syua ublei unai boriki un persai boriki langba mensim bakhoi namar kata kat khot ka basau phoi namar kata yaki bala pediang ya ka ktin jong ula pen baptis kum ta la peniso ha kata kasngi syaka balang kumba lai hajar ki mensim ha kata kasngi Pentecost ki breu kli asngau ka ktin ke jong blai bat kila kala ka bamut kila pai sya Jisu unang pen im kila priang ya mesayah ka jing im jaki bat la penyeso yaki syaka balang haduk kumba lai hajar ngut ki mensim ha kasngi bal pen baptis yaki breu ka dai kata ken kasngi jong ka jing penrung kerteng balang yaki syaka balang kat kum ka Bible haka balang Seventh-day Adventist la penrung yaki kum git khot bapura jong ka balang dei haka sngi ka bakila rai ban siemnya ka jing pembaptis bala penrung yaki kerteng jaki syaka balang kata kadai ka balong kat kum ka Bible bahabaki breu kala pelapai ba ya ka jingai jengki ha Jisu bakila kila len ya kala di jengki kila len ya ka bakila le mensua bat kim khen ya kata ka jinglong jing im ka ba mensua kim khen ya ka baki briu ki kren bat ha kata ka sngi ki phla bakila bot ya Jisu bat ki bot ya Jisu haduk ka wa jong ka jing pen baptis ka Galatia kalong ka ba lai khot ka ba ar phnyau
Namarkat kiban napi ya kibala penbaptis ha ukris pila kup ken ya ukris. Kito na pedang jengi yengi baro kibala penbaptis ha ka jing penbaptis jong Jesus Christ ka Bible ka ong ba pila kup ken ya ukris. Kila penbaptis sisa kibala ngai sisa nuduk kronot kibala kelapa mut sisa kila kup ya ka jinglong jong ukris ha ka jing im jongki. Dan pat kibriu kibala tang bala syu penbaptis yaki bat kim kidang im ya ka jo ka jing im. Kat namar kat tang gatu ka kabala pengami ki kamla ban pentamai yaki. Henry ka day ka jing kala ka mut ka besya kabala ban pentamai ya ka jinglong jing im jongki. Mansim ba khoi untrei habangila sya ba ujisu un trei ha ka jing im jangi habangila priang nya ujisu na do ka dodot jangi ujisu na ai umensim bakhoi ya uta uba ulakular nang kongkerin khat ar khalai ka ong namar da uwei umensim lapen baptis singi baro ya ka ban long ka wei ka met laki jiu laki gentil laki mrau laki balai loit bala pendi yangi baro na uwei umensim don tang uwei umensim ya ubang kibriu kidai ban nyok pediang on lapen baptis siki ban long ka wei ka met ha ka balang ka met ka theo ya ka balang ka jong blai lada ki long ki jiu ki mrau ki balai loit ki greek ne ki no ki garo ki khasi ki mizo ki wei ki jaj meriu ki asamis ki telugu bat ki tamilian bat baro kin long ka wei ka met ha Jesus Christ na lada ka long ka balang ka long ha ka wei ka kenhun balam hare la ke ngai ya ka jingkai bakata ka balang ka bahikai ka kom ka tin jong play kidon ken ha ka met jong Jesus Christ bat umen sim ba khoi udai ujo ubatrei ubapen kala ba mut ikibreu bat kin yo diang yo don arjat ki men sim don umen sim ba khoi ba don umen sim paman keniki ar ki trei ha ka ban pen kala ya ubreu don ki batrei se ka ban sniu bat don ki batrei sha ka jingjot tien da ki briu ki la yo priang ya ka bor umen sim ba khoi kum ta ken ki la ban pen thamai ya ka jingim jaki ya ka ba ujisu ula kular ban ai bor ha kita ki ban dei ki khon jang u yanis iwe khat ar kamat ka balai lanu ngin sim ya ka jing pen baptis hatu pila ju perkhat lanu ngadai ban sim ya ka jing pen baptis ka tin jong play ka don ka khubon nang ta jangi habia dei bar ka ne ka jingkli ladangi pek nagi kam ge apstol kalong ka prang ka khot ka ba life husan hadu life khundai on kum ta u philip ula ang la ka shuntur bat da ka basdang na ka ne ka jingtho uria lap hu ya u jisu don wei ubriu udai u yunop jong ka wei ka sim khandasi jong ki Ethiopia bat uni u yunop ula puli ya kata ka jingtho jong isia ka basan phulai ngela puli na do ka jing puli ka banangkong ha ka ne ka jingalap online bat ula puli sepang ka jing syayap jong uta ukhon lambrot ubala lei yalam sya ka jeka penyap bat sngau tho handrai philip ula wan da ka jinglam jong mensim ya u bat ula sedang ban ang la ka sentur ban batai ha u yunok ya ka ne ka jingtho bat ka tin jong blai ka ong hani ba ule lap ha u ya u jisu u philip ule lap ha u yunok sepang u jisu bat ka ai ka bala jia hani kat khot lai phun riu te kat ba kinang ya lek ha kata ka lenti klia poi ha ka wei ka te u yur uta u yunok ula ong ha khmi ka ka ai ka pen pep ban pen baptis yanga hadin ba u philip ula ai bible study ya u yunok ha ka to ka por u philip ula dep ya kata ka bible study ban pen ngai hu sapang u jisu bat ula hikai ru u syakat sapang ka jing pen baptis bat haba une u yunok ula sngau tho ya kane bat ula ong ha u philip ka hakmi kane ka ka ai pat ka bat pen pep ban pen baptis yanga ka tin jong blai ka ong hane ka lai punyau te u philip ula ang te u philip ula ong lada me ngai nala ka donut baro mela ule tho bat ula ong ngangai ba u Jesus Christ ulong ukhon u blai anda ubriu ula ngai ha u Jesus Christ anda ubriu ula priang ya ka jingkai jong ka Bible kata ken kabala ban kumta ken ubriu ula ban sim ya ka jing pen baptis don ka jing ka ban khang yau ta ubriu ki ba hayeng kim don hok ban tuklar sepang kata ka rai jong ubriu simet ban bot ya u Jesus
kum ta da ka jingai jong ta ubriu onda ulang nget onda ula priang nadu ka donut jong ubaro kum ta keng ula ban penbaptis onda ula sngau tho ya ka pop ya ka hok onda ula sngau tho ya ka lenti jong ka jing penem kum ta ula ban sim ya ka jing penbaptis compare la udre ukna samla ubla don ka jing sngau tho la ban penbaptis ya ta ubriu haba ula sngau tho ya ka lenti jong ka jing penem don jing khalat hai tin jong play u blay u khot ki breu jong u ya kita ke bala nget ke bala sngau tho ke bala priang ya kita la ban penbaptis kat kum ke tin jong play te ulah hukum ban pensange ya ka kali bat kilia let here baro arngut sya kata ka u philip bat uta u yunok de bat la penbaptis ya u Une uyunok sem la ap haduk bania thu hakibah ying sem ju. Une uyunok sem la ong ha u Philip u klem ong ba ap andang la dep bania thu shwa kabah ying sem yakasim kabang trei kum unong trei jangka. Une uyunok la rai bet shimet haka jing im ju namar ka jing pen im jongi ka shong ka jing dai jingi bar ujisu shimet. Ngim dadan kam haduk bani thulut ya barok ki breu bang ngin da sim ne ka jing penbaptis ka jing phlapai ba jang pi bat ka jing bot jang pi ya jisu ha kata ka sngi kala biang ka ne galong ka rukom ka kum ka bible ban baptis ki breu onna kila nget bat onna kila sngu tho kila ban penbaptis bat ban bot ya jisu kamar ka basau kat no teli ki rukom penbaptis ka kum ka bible Larangi pek nak episode kelong ke pasau khot ke pasan. We try ka we ke jinget ka we ke jing penbaptis. Kat kum ke Bible ka itu ingi don tang ka we ka rukom ban penbaptis. Kum badon we try ubalam Yesus Kristus ka we ke jinget ngile pulis apang ka jinget kita ki rukho jong blai ke badon ka juk ka jinget baru Yesus ke basumar ki hukum jong u. Kata ken kire ke jinget jong Yesus. Bar ka we ka jing penbaptis ru ka de ban long tang ka we kat kum kata ka rukom bal penbaptis ya u Jesu haka bar haka wa bal pengam ya u breu hangta ba on tep ya ka jinglong barim ka don tang ka we ka rukom ban penbaptis kat kum ka Bible kat bangi im hak ni perthai Kristan mentang ye i wat hapdeng ki ba bon ki balang Kristan ki don la ka jong ka style bat ka rukom penbaptis hatu kan ni ka de kat kum ka Bible larangi pet kat kum ka Bible don tang ka we Berkitu ki bam don haka Bible kilong ki jing penbaptis ki babakala. Ya ka jing penbaptis ki ne ki jing penbaptis ki babon ki breu ki lale da ka pen kenya ka an jong ka Bible. Kumno ka ne ka jing penbaptis na ka jing penbaptis da ka pen ngam haka la pen kala no menta se ka jing penbaptis da ka basenret ya ki khelung. Ya ka ne ka jing penbaptis da ka ba senret lasdang hadin jong ka council Kabal long harabina hos nem khat lais pak khat wei. Bat ki nong yalam jong kata kabalang ki nong yalam bat ki lengdo ki la rai badai ban baptis no ki khelung namar balapun yaki hapok kapop la khai ki kapop bat dai ban penrung yaki ban penbaptis yaki nado bai kedang khelung. Kadang yu i haka Bible ba ka jing penbaptis ka theo ya ka jing kala ka bamut ba ubriu wala snutu ya ka hok ya ka pop kumta ula la man snguthu bat ula rai haka jing im jong usimet kumta la ban baptis yu dan ka jing baptis haka Bible hawi day bar ki khlung hanrai u Jesu u khot pat ya ki khlung khna bakin wan se u bat u Jesu upen kentang iki don tang kata ka rukom haka Bible bat la jupen kentang iki khlung habadon tang ka we ka jing baptis ka we ka rukom baptis hatu ngala pan ni emban sim arsin ka jing penbaptis. Hatu la ni emban penbaptis arsin nya ubreu. Ka Bible kadon ka jubab ya pi nga. Ki kam gap stol khat khandai kal nong khot ka ban kong haduk ka basan ka tin jong play ka ong. Kala jia men ba u Apolos udon ha Korin ba u Paul onda ula lej lemba ya kita ki phang sha ki basaneng ula wan se episodes bat ula sem ki ba long senran bat ula kli haki Pila pediang ni em nya mensim bakhoi men ba pila nget bat kile thu hau em ngim sim liu sneu wat la don ni em mensim bakhoi u apsal Paul u yo i haba upoi se Ephesus la don ki breu ki bala khot eldi ki senran ki ne ki breu ki la long ki senran jong u Yohanes ki bala psa penbaptis hakwa Jordan bat u Paul liu i ka jing per jong ka jing long jing em Kristan jong ki
Bat ui ong ye ki phili adiang ni em ya umen sem bakhoi. Kini ki priu kele jubab ki ong em ngim tip bat ngim sem la sneu ya sneu ro wat la don ni em umen sem bakhoi. Kila ong ya u apostol Paul. Anda kum ta ula kelih ki ha ka ei te la penbaptis ye phi. Ki te kele thu ha u ha ka jing penbaptis u Yohanes. Ya kini ki briu kini ki belong ki senran ha Efesus la penbaptis ki ha ka jing penbaptis jong u briu jong blai u Yohanes. Bar kini ki briu kim sem la sneu thu kim sem la ngam jeliu ha ka jing long ka jinget ban bot ya u ei ba ki ngai. Kad khar basau ka ong ti u Paul ula ong ti u Paul ula ong u Yohanes ula penbaptis da ka jing penbaptis ka jing kala ka bemut uda ong ha upat ba baki dai ban ngai hau ta oban wan hadin jong u kata ha u Jisu u Yohanes hiu penbaptis baik da ka jing penbaptis ka ba u blai ula pha na beneng bat kini kele penbaptis ha ka por jong u Yohanes bat kidai ban ngai ha uta uban sawan hadin jong u ka jing penbaptis jong u Yohanes ka theo be sha u Jesus Christ ba kidai ban ngai ha ka kerteng jong uta uban sawan bat on pen em niki ka ba kini ki briupat kila syurai bat kila simnya ka jing penbaptis klem na don ka jing sngot ho ka ekol jia pat hani ka basan ka ong onda kila sngew ti yakani la penbaptis ki ha ka kerteng utrai Jesus ka khubor ka bha ka long hani baki neki briu menta kila sneu tho don umen sim makhoi kila sneu tho menta baki dai ban ngai ha ka kerteng jong u Jisu namar ki neki briu kem sim la sneu tho ha ka por ba kila penbaptis ha ka por jong Yohanes bat kila ken ban penbaptis biang arsin baki nyok diang nya ka bor la don na preng jong phi ki bala don haki wei ki balang Kristan ki bala don haka jinget ka bom simla sneu tho sepang kani phila ban penbaptis arsin kom bahikai ka Bible ban penthemai biang ya ka jingim jong phi ba phinang yo bor ban bot yo Jisu bat la ro ban penbaptis ya kitu ki briu ki belahap na ka jinget bakin ngai penthemai biang ya ka jingim jong ki bat ublai un penrung yi ki sa ka hima jong ki benang bat ka long ka khubor ka bha yangi iwei pa iwei don sibun ki briu ki bawa daw yangi ki ba ong bak o ka ha ka balang suan di Adventis la ban baptis hatu balepat dai ban baptis arsin laisen habala de penbaptis ingi ha ka wei ka balang ka khubor ka long kim hikai lut ik jing sha jang ka Bible ba ki pai ba kim pat sneu tho ti anda ubreu ula sneu tho simet ula ken ban simbiang ya ka jing penbaptis ban phla pai ba yo Jisu ban len ya ka jinget ka barim ka ba kiladon ja ayu pat lada om sha ingi ban penbaptis Lukas kalong ka ba nyeu ka khot ka balai pheu ka ten jong blai ka ong Henry ki Parisi berkirusat kala kentai ya ka mon ublai sya ka ban sniu ya lade haba om sem la penbaptis ya ki dau la dan na preng jengi ki ba ong bangam dan kam penbaptis ta man ngai hau Jisu la biang pitim ni em ka tin jong blai ka ong kumno ba kita ki Parisi berkirusat jong ka niam jiu kim sem la priang ya ka jing penbaptis jong u Yohanes ka Bible ka ong ba ki la le ken ya kata sya ka ban sniu ka Bible ka ong bakila kentai ya ka mon ublai sya ka ban sniu ya lade ladangi kentai ya ka jing penbaptis kom bale hikai penbaptis ngi haka wa haka ka Bible ka ong ba ngim don jinge pher na ki Parisi bat na ka niam jiu ki bala kentai ya Jisu namar ngi kentai ya ka mon ublai ya ka ba Jisu ong dai ban pendep ya ka ne ka hok kenang ba on pen im ngi lembah kata ka jingkha arsin kini kibriu kibdai kinoi alam jang kaniam jiu kim sim langit kim sim la priang yo Jisu te nyo i ka ai kabla jai ki kami apostol ko mangil puli ar sapwe ka ong kum ta la penyaso hak ta kasngi sa ka balang kum balai hajar ki mensim ya kita ki manget kain lala ban penbaptis ki bat kila ban penyaso sa ka balang kum la penbaptis hak to ka por ba kila penbaptis hadu lai hajar ki mensim haka sisngi ka Bible ka ong ba kiria ro yo blai bat kida sem ka jing singa bha na ki briu baro ka Bible ka ong bar utrai ru ulan nang penyaso haki halaka sngi ya kita ki ba lalaim sngap Kaktin jong play ka ong balap day ban baptis kenang ba onyo pelai im yangi na kabor jong ka pop na kabor jong ka jingdom da ka bangim penyaso asya ka balang ka bahikai ngi kat kum kaktin jong play ngin yo ban lai im bat ngin siam ka jing sngob ha ublay bat ngin siam ru ya ka jing sngob ha hakmat jong ki pai lang ka jong play
Syakano pat ka balang ka bangila ban penbaptis. Namar don sibun ki balang ha ka perthai. Ka Bible ka don ka jubab yep hibat yanga. Ka Bible ka kedeu yangi ha ka jimen pau khat sau khat ar ka ong. Hang ni don ka jingai sya jong kita kiru khoj. Kita ki basumar ye ki hukum blai bat ye ka jingai u Jisu. Ka Bible ka ong bahaki sngi ka bakhado don ki rikho jong blai baki yang sya wat hapdeng ki jingye kendo ki babon ki jing sya kran ben ki jingale ki baki kendo baki ta ki briu jong blai ki sumar ye ki hukum blai bat ya ka jingye u Jisu kom mangi puli don ka wei ka jingye ka wei ka jing baptis bat wei utrai baru trai u blai udon ki hukum jong u bagi ta ki briu jong u ki sumar ki hukum jong u kenthop ya ka sabaton ka hukum jong ka jing mani blai bat ban nge ha u Jisu ti syakata ken ka balang ka bapriang ya ka tin jong blai ka basumar ki kom jong Jisu ka badon ya ka jingai jong u syakata ken ka kenhon ka bangila ban penrung ya lade ban penyaso kumud khot jong kata ka balang khnang bangila ban rung sebenang don ki briu ki banget bangim don kam balang gidon kam tang ya u Jisu Pitim ni em ba u Jisu u don ka balang ha ka perthai ka basumar ya ki hukum jong u ladang ngimbot kat kom ka jing ya lamar ka jing penya jong kata ka balang u Jisu ru unamla ban priang yangi ban rung sya hima ki benang ki kam gi apostol arpuar khandreu ka Bible ka ong hane haba u sol ula kala bat hang ni ula pla ya ka testimony ka jong u bat ula sneu tho sya phang ka jingat hau Jisu ba unyo ka jing penim bat u Ananias ula ong hu mentati balai mi pentut tu yen tu sya ba on penbaptis mi bat saj no ya ki pop jong mi da ka ba khot kerpat ha da ka ba khot kerpat ya ka kerteng jong u Ananias u ong ya usol tu yang mentah bamila sneu tho balai mi pentut tu yang mentah sya ba on penbaptis mi khnang ban saj ya ki pop jong mi bat da ka ba min khot kerpat ha ka kerteng jong u ba on map ro iki pop ki jong mi kane kalong kerkom ba ublai ukhot iki briu ba kin simnya kalenti jong ka jing penim da ka ba sya ba on penbaptis ki ha ka wa perkumta on penrung yiki syaka balang ke jong blai on penrung ai kerteng je kiro ha ka kitab jong ka jingem ublai un tho ai ka kerteng jong phi iwai pa iwai ke la nget bar kila priang ya kani ka khubor don la si ki briu ke persya ai kani kata kam lele namar ublai u ai ka jingjit ha wai pa wai briu ublai ju penbor ublai ukhot langi priang bar ki bas ngeu kin priang ya kani ki bas ngeu tho ba ki don ha ki no kin hon ki bam don ka jingedei ka jing penyai bar ka jing la niam ka krom kten ka jong blai namar ni baro ngilong ki no pop ngidon kam ban sa iki pop jingi da ka ba pen thamai la ka jong ka jingim ka jongi la don wai ubreu ha ka testament ka barim arki seim pin siam mekanik nong ka basan gat khot iwe hidu khat saw une ubreu udai ubreu ubapang nyang thole udai unong yalam sipai jong ka hima Syria uba kerteng unaman bat uladon ka jingpang nyang thole bat ka don ka weipat ka khon Israel ka khna ka basyong kum ka syakri kum gamrau ha ying chu kala ong ya ka lok chu don ubreu jong blai ha Israel ubla ban penkhia ya ka ni ka jingpang te une unaman ula phak tin lamba usim jong ka Syria sya usim Israel bat une unaman ula lej bat ula ra ki jingdon jing ka share kerupa bat ula lej ban ya kendo ya ubreu jong blai bat onda ula poi ha ying jong u Elisha ula ong ya u bat ula pha ya syakri jong u bat u Elisha ula ong ya ki syakri jong u pha ya unaman ba un lej ngam hakawa Jordan hado nyau sen unaman ula perkhat kumno uta ubreu jong blai un si hukum nyinga ban lej ngam tang hawa ban ngan khoi na ka dine ke jingpang nyang thole par unaman ong hatu tangki wa jong ke Israel ke kum kani ke Jordan ka wala ban penkhia yanga ki don si bon ki wa jong ke Syria ki ba kham bha ban ya kani par une ubreu syam langet ya kani wala pen ke don nor ke jong bar ki ne ki syakri ke jong ki ong to ngai ya ka ke ba u syakri jong blai ong par ha ke ba khadu unaman ula lej da ka jing ko ngo ba hitim ne em haba ula penrip ila di ula ko ngo e ka ktin jong u syakri jong blai ula ngam hadu nyau sin ha ka wa Jordan pat ula khoj na ka pop ka jingpang yang tholi baro par ka met ka jong u ka sni do ka jong u ka lalong kum u khulung bat ula long u jing thau ba thamai menta
ublay ukhot ye phi ban sai ye ki nyang tholi jong ka pop ha ka jingim jong phi don kam ban pengam ban penbaptis ye phi ha ka wa ka ba ublay ukhot ye phi ban penrip yaladi ban tep ye ka jinglong ka barim khnang ba phila ban long ki khon jong ka hima ublay bai ki pop jong phi jonga on sai thar na ka jinglong tingit ka jinglong barim jongi u jisu ai kini ka khubor sya phi bat singa bangin yo ban ma ki pop jongi da ka bangi ko ngu ye ka tin ka jong blay bagi perkaro balai ha ka perthai don sibon ki balang don sibon ki kinhun bagi ha ban rung tang ha ka wai kum ba unaman ru uperkhat bagi wa jong ka Damaskus kelaban penkiayu Henry ha ka ba ublai udon hangta kin pinyo e ka jing penkia hangta kin pinyo e ka jing map ka jing penim bom jikut kum jo ru u jisu ukhot ye phi bat inga priang ye ka ni ka khubor bat pinyo ma ki pop jong pi pinyo la im bat on da kumta ban tho ka teng jong pi bat pinyo ban rung sebenang on dala khapat ipi da kata ka jingkha thamai ka jingkha ka ba arsin ka neken ka de ka rukom ban pen thamai ka jingim jong pi phila ban sedang thamai biang ya ka jingim jong pi da ka ba pi pen ngam yeladi hakawa jong ka jing baptis u jisu ai si pi singa ya ka ni ka khubor khnang bangin yo ya ka ban rung sa ka hima ka jong u tong ni doa ko pa jingu ba benengi ango yeme nam ta ka ni ka khubor ka me mikren singi ka wei pa ka wei ka khubor ka ba mi ai ka long ka jing i bami penpau ye ka jingi namta jingi ki nongpop bangila bandon ka jingi dai ka bajan bat mi unong thau kar khu ya baro atrai ki bi asngau ki ba pej ngani ka khubor ya rabe ki bakila ban pen thamai ye ka jingim jaki ai bor ki atrai lamba ka bor o mensim ba khoj bakin job ya kala di ka jongki ka ba dai ka thama ka ba khrau tam jong ka jingi le ban bakin job ro ki jing pen shoy ba ki jingi le ka jingim jaki kar khu ngi lam paro pencai bor ngi na ka we ka singi se ka we pat banginang la ban ya sam ka khubor ka jingi ka jamai haga kerteng mateng tam u Jisu amen kublai ye phi we baro ki bala page ya kani ka jinga seng online ublai undon kat bat phi le se kan dei khubor ka ba plai phi bat ka khubor ka bala khata ye phi rei pediang bau blai undon kat bat phi bat ngak khot ngopa biang ye phi lai sai janmet bapin ya page biang ya kene ka jinga lab online ka khubor ne ka subject ka bangin yo sngew la sai ka janmet ka de ka pop bam don jingmap khublai sibon bat thiasuk ye phi ngin se kanu biang lai sai